Ka Seng Ri Bhoi Youth Federation mynta ka sngi ka 7 tarik Jylliew 2024 ka la plie ïa ka ophis jong ka ha Saiden Ri Bhoi. Ïa kane ka ophis la plie da u Dr. D.D. Lapang, nongai buit ka sorkar jylla, ha ryngkat ka jingdon lang ki san ngut ki MLA ha Ri Bhoi, kiba kynthup naduh u Bah Mayralborn Syiem, MLA Nongpoh, u Bah Sosthenes Sohtun, MLA Jirang, u Dr. Celestine Lyngdoh, MLA Umsning, u Bah Charles Marngar, MLA Mawhati, bad u Bah Damanbait Lamare, MLA Umroi. Nalor ka jingdon kitei ki MLA na Ri Bhoi, la sakhi ruh da ka jingdon kiwei ki heh nongïalam seng, kiba kynthup ïa u President ka seng u Bah Bipul Thangkhiew, samla Lambok Starwell Marngar, President ka KSU, u Bah Dondi C. Khongsit, President ka FKJGP, u Bah Sadon K. Blah, President ka HNYF, lem bad kiwei. Ka seng RBYF ka la ïoh ban plie ïa katei ka ophis hadien ki 45 tylli ki snem ka jingïaid lynti naduh u snem 1979. Khublei ïa phi baroh. Ka dei ka sngi ban sah jingkynmaw ïa ka jingjia jong ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi jong ngi. Te ha kane ka sngi nga sngew ba ai burom ïa kine ki lok rangbah, ki lok samla, ki lawei kiba ïaid bynriew, ki la leh ïa kaba sngew dei ban leh. Khublei ïa phi baroh. Kum ka dak ban burom ïa ka lama jong ka seng bad baroh ki dkhot Ri Bhoi Youth Federation. Shalom, Mare Shate. Mama yong ma bro, shamini, shamau dem shasemni. Ri Bhoi ri teng ka ri jong nga, lum lang ki khun jong nga. Shalom, Mare Shate. Mama yong ma bro, shamini, shamau dem shasemni. Ri Bhoi ri teng ka ri jong nga, lum lang ki khun jong. Ki jong ngi ba ngi thaw ïa ka office bad ngi la don shibun ki well-wisher, kiba bun ki ong wat sngewbha wat pynpaw kyrteng jong ngi. Namar ha ka juk ba mynta la bun palat ki seng bhalang, ki la don palat de ki 70, 80 tylli ki seng bhalang. Lada kine ki tip ba ngi long ki well-wisher kiba kyrshan ïa ki seng kiba heh hapoh ka jylla lane hapoh ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum, kin sa wan dait, kin sa wan pan, kam dei ban mih ïa kyrteng. Ba bun kiba ong kumta, ka pynlong ngi ngim lah ban thoh wat ha nongrim jong ngi ïa kyrteng jong ki kiba la noh synñiang sha ka Ri Bhoi Youth Federation. Te nga pynpaw ka jingkhublei ïa ngi ruh kumjuh, wat lada kim don bad ngi, hynrei ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka jingdon jong phi ban ïarap ïa ngi ban pynleit ïa ka building. Kane ka dei ka jingïaid lynti naduh 2005 2004 haduh kine ki sngi kaba ngi la lah ban pyndep pat ïa ka office treikam jong ngi ha u snem 2024. Ngi ainguh ïa U Blei ïa ka jingpynlah jong u ban ïalam ïa ngi ba mynta sngi ngi ïoh ïa ka sngi kaba kmen tam ha ka jinglong dkhot RBYF ka jong ngi hi baroh. Te khublei ïa phi baroh. Te nga pan map lada jia ba ngim shym la lah ban kynmaw kyrteng ne pdiang ïano ïano kyrteng jong ngi, hynrei pdiang kyrteng ïa phi baroh ki paralok ki nongryngkat jong ngi ha kane ka por. La ka long ban ai jingmut sorkar halor ki issue. La ka long ban pyrshah sorkar halor ki issue bad jingbakla jong sorkar. Ngi ju thep ju thai hynrei ko ka syiaw jong ka KAAC. Nangne shakhmat ngi shu ban ïa saiñdur bad ïa phi u jingmut hangne hapoh Them Ri Bhoi. Ngi shu ban ïa phi u jingmut ha office jong ka BJP. Ngi ruh ngi shu ïa phi u jingmut ha ka office jong ka JNWF bad jong ka JSU sha Chibur Ri Jaintia. Ki nongkren kiba shakhmat ki la kren bad ki la pynsngew ïa ki jingdonkam, ka jingsahmut bad ka jingthrang kum ki nongïalam halor ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew ka la poi. Hynrei ha kum kane ka sngi nga kwah ban ai ïa phi hadien, ym tang ki nongïalam ki dkhot jong ki khun seng bhalang ne hapoh Them Ri Bhoi, hynrei sha ki khun samla ne Them Ri Bhoi bad sha ka jaitbynriew baroh kawei. Kata ka long kum ka jaitbynriew kaba rit, kum ka jaitbynriew kaban donkam ban kiew, ban roi bad ban long trai sa mardong, ngi donkam ïa ka mynsiem bakhuid. Ka jingleh lade, ka jingkut jingmut ka dei ka mat bad ka dei ka thong ba khmat. Ïohi ki jingïakhun, ki jingïakhih ralwe hapoh state mynta. Ki jingïakhun kaba khraw, ngi kynmaw kito ki por ki jingjia hapoh Ri Bhoi. Ngi ai khublei ka KSU ki jinglah jong ka haduh mynta ym pat lah ban pynurlong ïa ki jingkwah jong sorkar ban rah ïa ki railways. Mynta ki la sdang ban phah napoh Jaintia Hills. Phi ïohi ka khubor ki kwah ban pynlong ïa ki public hearing, ki kwah ban pynlong ki bun ban pynbeit ïa u paidbah. Ngan ong ïa phi kum ki seng kiba don ka jingkitkhlieh, ngi la ready ban ïa fight. Ngim ailad ba kin pynlong ïa ka public hearing ruh hapoh Jaintia ne kino kino ki jaka. Kata ka mat kaba khmat ba ngi donkam kum ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Sa kawei ka bynta, tang poi sha ba kut. Namar balei nga kren ïa kine mo, namar la don kata ka jingthrang ha mynsiem jong nga ban kren ïa kine ki issue. Namar ki dei shisha ki mat kiba ktah ba ngi kum ki san seng ngi dei ban pyrkhat bha halor kine ki mat. Issue ba ktah bha mynta ka dei drugs. Phi ïohi hapoh East Jaintia. Ki jingwan drugs hapoh East Jaintia, ha man, hajan man la ka sngi, pulit hapoh East Jaintia ïoh kem ïa u drugs. Ngi kwah ba ka sorkar kan nang pynkhlaiñ ïa ki Anti Narcotic Task Force. Ki samla kiba dang rit mynta ki la ngop ïa u drugs. Ki jingdie u drugs, ki jingdie u ganja la long open mynta. Khynnah ba dang 17 18 snem la sdang ïa die. Namar balei? Namar la ïoh die open. Kiew ha ka kyrdan jong ka ri bad ka jaitbynriew bad ha kaba khadduh ka la ïoh ïa la ka jong ka office. Ban shu pynshong dor ïa kane khyndiat, ngi ba trei seng bhalang bad ki seng bhalang baroh kawei, baroh babun ki seng bhalang ngi shah kynnoh babun rukom. Ki jingkynthoh bha ki don, ki jingkynthoh kiba sniew ki don. Ki don ki jingkynthoh ong ki seng bhalang ki ïalam miet tang ka lum spah, ka lum phew, ka kamai ka kajih. Namar ki dkhot jong ki bad namar ka seng jong ki. Hynrei lada kat ka seng RBYF, 50 tylli, la jan 50 tylli snem ka shim por ban tei ine i office, kata hi dei ka sakhi kaba kren da kumwei pat. Kaba kata ka jingkynthoh hi ka pynbakla lut namar ka shim por uwei pa uwei ma wit ban tei ïa ka seng, ka shim por uwei pa uwei ma wit ban tei ïa ka jingkhlaiñ jong ka seng, ka shim por uwei pa uwei ma wit ban tei kat ïa kane ka office jong ka seng. Ïa kata hi ka pyni ba kum ka seng RBYF ka dang ïaid ïa kata ka lynti kaba u Khasi u la kren naduh mynbarim, kata ka long ban kamai ïa ka hok. Te ki nongkynthoh ai kynthoh, hynrei ngi kumba ïatrei kam seng bhalang pat ngi sngewthuh ïa ka lyngkor ba ngi kit, ngi sngewthuh ïa u shiah u thaw, ngi sngewthuh ïa ka jingpyrkhat. Te khyndiat da la sngap ba la pule ka history jong ka RBYF, nga sngew ban ong ba ka RBYF ka dei ka seng kaba hap ban sngew sarong ha. Namar naduh ba la seng ïa ka u nongai buit ba radbah, kata Chief Advisor i dei Bah D.D. Lapang. Uwei u khraw ha ka saiñ pyrthei jong ka jylla ka jong ngi, ïa kaba mynba i dang i Bah D.D. Lapang i dang long active bha ha ka politics. Shait sngewbang bha ban pule khubor politics namar ba ki bun ki development kiba mih man ka sngi ym shisien san snem. Jaitbynriew, kita ki long pending issues ban shu ïakren noh ka long naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla lajong haduh mynta mynne ngi dang ïakhun beit ïa kajuh shi kajuh. Kata haba dei ba ka liang ka jingïaleh pyrshah ïa ka jingwan buhai shnong jong ki pynder sha ka Ri Lum Khasi ba ïa ka jong ngi bad kumjuh ruh haba ïakren ïa u Pud Saw. Te ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ka seng mynta la 35 tylli ki snem ngi shem ba ha kine ki 10 snem kiba leit ïa kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi ïohi ba ka don kata ka jingma hadien ka jingwan jong ka socio-economic census statistics ba la pynmih na sorkar jylla 2011, ïa kaba ngi ïohi ba ka jingbun paid ha kane ka jylla ka jong ngi ka long kaba la ima shisha namar ka jingkiew kam dei na ngi ki trai shnong, kita ki indigenous tribe kiba don hangne, hynrei ka dei pat na kiwei ki briew ki bar jylla kiba wan buhai shnong sha kane ka jylla, sha kane ka jylla ka jong ngi. Dei na kata ka daw ka sa pynlong ïa ngi kum ka seng balang ha kata ka por ban ïakhih tyngeh bad sorkar ban pynbor ba kumno ka dei ba wanrah ïa ka aiñ ban teh lakam ïa ka jingwan rung kyrthep jong kine ki pynder ha kane ka ri ka jong ngi namar ka long ka jingma ïa ka pateng kaban sa wan pat. Ba kumba long nuksa ha kawei ka jylla Tripura, bunsien ngi ïohi ba kito ki rangbah ne ki longkpa, ki tymmen ki kro ha kine ki por ba mynta, ïa kaba ngi na ka liang jong ka seng ngi leit sha kito ki jylla lyngba ki program lyngba ka North East Indigenous People Forum, bunsien kito ki rangbah ki pynpaw ba ka jylla Meghalaya, ka jaitbynriew Khasi ka dang don ka jingkyrmen namar ba ïohi ba ka don kata ka jingïakhih na ka por sha ka por. Kaba thikna jong ka haduh mynta ka juh ïoh kam pat ïoh. Ngi la seng ïa ka ha ka 7 tarik jong September, nga trai ba phi lut dam. Ha ka 7 tarik jong September 1979, ha ïing jong i Doctor D.D. Lapang ha Jaïaw Camp. Lam kynmaw phi kata, eh? Te bad hangne ki dkhot ki founder ba nyngkong ba la buh u Jah Uwei. Ka kyrteng jong u dei Bah Bres Shadap, Bah W.B. Shadap. Une u sah mynta sha Newmer, u dei u Joint Secretary ha kata ka por kaba ngi seng. Lait nangta baroh ki biang lut. Haba nga peit ïa kine ki list, ki don 15 ngut, 10 la leit, sah tang san. Te kine ki san ki don ne em kiba lah ban ap haduh ka Golden Jubilee. Sa 5 snem, 6 snem ka dang shim ka por. Ngan duwai ba i Doctor Lapang in dang im haduh ka Jubilee. Te ha kajuh ka por ruh, ha ki por kaba ngi seng ïa kane ka seng RUF, kum la thoh kum la ha kane ka history. Ka jingkwah jong nga na ka liang jong i nongïalam RUF, ki da thoh bha ïa kane ka history jong ka. Kat kane ka ïing ki la tei, ki katne ki la pyndon burom ïa ka seng. Khyndiat khynsoit, ka dei ban don ka souvenir kaban sa jingkynmaw ïa ki pateng kiba hadien. Ine i short story ba phi ai hangne ka la dang mih nangne ka la ngi lah ban bret noh. Hynrei lada phi lah ban pynmih ïa ka handbook lane ïa ka souvenir, bad ba ïa kata nga kyntu ïa phi ba phin leh ha ka jingdap 50 snem. Phi kular em Bah Dipul? Mo ban pynmih ïa ka souvenir, lada donkam, lada nga dang im dang khlaiñ, ngan ïarap ban ai ïa ka detail jong ka ruh. Te ha kajuh ka por ruh, kumba ong hangne ba ka RBYF ka dei ka khun jong ka Ri Bhoi Dorbar. Nga kynmaw sah ha ka por ba ngi phong ha ïing jong Doctor D.D. Lapang, Bah Jalo Sing Lyngdoh, i Bah S.R. Moksha. Ngi ai kyrteng ba dei ban don ka seng jong ki samla. Ha kata ka por nga dang don dang 25 snem. Nga dang samla bha. Bad ha kata ka por ngi ong ba donkam ban don ka, namar ka Ri Bhoi Dorbar ka la seng ïa ka naduh u snem 65. Ki nongïalam ki dei ki rangbah suda, ma ngi ki dei ki samla, ki ong donkam ban mih sa kawei ka seng. Te ngi la ai kyrteng ka Ri Bhoi Dorbar Youth Wing. Ngi la leit delegation sha u Chief Minister i Bah B.B. Lyngdoh ha kata ka por, ha ka miet kaba ngi la ïakynduh, i ong ïa ngi, balei phi ai kyrteng da kane ka Youth Wing, Youth Wing kane katai Ri Bhoi Dorbar Youth Wing, kam itynnad. Balei phim ai ki da ki kyrteng association lane federation? Balei phim ai da kyrteng Ri Bhoi Youth Federation? Kata ka jingai kyrteng uba la coin nyngkong ïa ka kyrteng u dei u Bah P.D. Lyngdoh. Bad hadien ba ngi la ïohsngew ïa kane ka kyrteng, ngi wanrah sha ka komiti ha ïing jong i Bah, jong Doctor Lapang, bad ngi la ïa rai ban buh da ka kyrteng Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Ngin ïa kylli. Nga don ha border, la pynkynmaw ïa ngi mynne ki issue kiba heh. Dang shiphang nga shong hangne nga ïoh ki message. Kawei ka case ka dang pending. Dang ta ki saw ngut ki rangbah. Ki saw ngut ngi la dep ban pyllait da kaba la file da ka case hapoh Guwahati High Court. Mynta saw ngut don ka case. Bad kiwei ruh ki jingeh kiba ngi kynduh. Tang kawei nga kwah ban ong. Nga kren specific hangtei haba nga don namar nga tip. Bad ha kiwei ruh, ha jaka ba ki don kiwei ki representative, imat ka donkam ka consultation, ka jingsngewthuh ba kan ym mih kano kano ka jingbakla ba ngi lah ban pynbeit. Hangtei ngan ïathuh ïa phi ba ngin leh shongshit kumno. Ngi hap don ka jingïasngewthuh jingmut. Teng teng ngi leit ngi rah lama ngi kaweh ngi pynshongshit. Nda ngi la mih ma ngi paidbah lynñiah. Dei da ka jingïasngewthuh jingmut ngi lah ban leh ei ei na ka bynta ki por ri. Khatduh eh shuwa ba ngan shong, ka message kaba nga kwah ban ai ha kane ka por ka long kaba pynsatar ïa nga u khun baduk ba mih na ka longïing baduk. Ka nuksa kaba khraw eh ka dei ma heh D.D. Lapang. Ka don ka jingong ba ong ba i ki nongbhoi te ba ïaduk, i ki nongbhoi te ba nang ïasah ding, i ki nongbhoi te ïoh ri ba pule bha. Kita baroh nga kwah ba ha kane ka generation kaba mynta ngin pyndam noh ïa ki. Na ka ktien ka jong U Blei ka Baibl nga kwah ban quote kaba ong kumne. Phi kynmaw ïa u Moses, na ka um la sei ïa u. U Joseph, na ka thliew ba la bret da ki hynmen la sei ïa u, u long u nongïalam uba khraw ha ka ri. Why not me? Balei ka mah ban long? To U Blei un kyrkhu ïa phi sa shisien pat, congratulations na ka bynta jong phi baroh, bad na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat uba rit eh na ka Mawhati constituency, nga don tang kane baroh. Nga ai ka jingkular ha khmat jong nga. Ngi don ka jingïatreilang, ka jingïatylli na ka bynta ka them Ri Bhoi, bad ruh na ka bynta ka jylla. Sngi ka la wan urlong. U Henry Ford, uba seng ïa ka kompani Ford, u ong kumne: If you think you can, or if you think you cannot, in both cases you are right. Kaba mut, lada phi pyrkhat ba phi lah ban leh, kata ruh ka dei. Lada phi pyrkhat ba phim lah ban leh, kata ruh ka dei. Te nga sngew ban ong, ka RBYF ka la rai ban ong, ngi kwah ka permanent address. Ngi kwah ka building na bynta ka office ka jong ngi. Phi tharai ba phi lah, and you are right. Lada phi tharai ba phim lah, phim lah. Kata ruh phi long right. Te nga kyrmen ba baroh na ngi, ngi don ha ka lynti ïaid kaba pher bapher. Don u nongrwai, don u nongkhaïi, don u businessman, don politician, don doctor, don ki nurse. Lada ngi lah ban shna ka ïing, ngi da khot da ka jingïaseng, ngi da khawai ba ngi kiew ïing. Namar balei? Ka dei ka milestone. Te nga kwah ban ong, RBYF, hapoh ka jingïalam jong i Bah Bipul Thangkhiew, you have crossed one milestone. Kum ki nongïalam jong ka Ri Bhoi Youth Federation, naduh ki nongkitkam kiba khmat haduh ki nongkitkam kiba ha ki units kiba pher bapher, haba nga peit nga phai, nga ju study ïa ka jinglong ka jingman, ïa ka jingkitkhlieh kaba ki nongïalam jong ka Ri Bhoi Youth Federation ki don. Nga ïohi ïa ka jingïatylli kaba ma phi phi la saiñdur ha kata ka lynti ba ka thong kaba khmat kaba ma phi phi don ka dei na ka bynta ka jingkhlaiñ bor jong ka jingïatylli, la ka long na ka bynta kano kano ka issue kaba dei na ka bynta ban kyntiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka don hapoh ka dong Ri Bhoi ha ki sentap jong ki sla ba jyrngam, ha tynrai jong ki thied kiba ngam shapoh. Kine ki kren, ki kdew bad ki pynlong. Ngan ïathuh ïa phi kaei kaba la rung, kaba la rung hapoh jong nga ba nga poi ha kane ka bynta. Naduh ba dang khynnah ngam leh ban pyrshang ban trei ban pyndonkam. Bad hadien ba la long kum u nongïalam ha ka Student Association, ba la ïoh ban leh teng teng kumto. Hynrei ka don kawei ka por kaba ngam treh ïa ki ong jong u Prime Minister barim jong ka Amerika, ba nga la ïathuh ïa ki briew ba u ong, "One courage can make an, I mean, the lawyer. One courage can prove to be a majority." This is the point. Now, ïa kumno phi ïa Te don ka por ba nangne na shem Ri Bhoi, ki don kine ki briew jong ki balang ki jong ngi, ngam leh, ngan ym ïathuh ïa ki balang ïa tai. Kine ki briew jong ki balang ki wan, ki ong ba ngi dei ban dawa ban ïoh na la ka jong ka Presbytery. Ban ïoh na la ka jong ka Presbytery. Te ha kata ka jingïaleh ba pan Presbytery, nga ka dang khynnah, tang ba nga leh snoh ïa kata ka Presbytery, ban ba ha ka por ba kren ïa kata ka agenda. Kaei ka agenda? Ka agenda ba kren ka long ba namar te sha trai beit ki long beit kiba na sah bun sah beit. Te hangta, hangta ka sah hangta, ha kata ka shong hangta, don ka ïong ba mynta ngin ïakren ïa ka agenda shaphang ka jingpan Presbytery jong ka Ri Bhoi la ka jong. To. Te u don uwei u rangbah nangne na sor Shillong hi, uba la heh ka tang bha, bad uta u shong ha khmat, bad u ong kine ki ktien. Kaba nyngkong kaei ka agenda, u ong. Ka agenda ba long ba kine ki Ri Bhoi ki ïa pan ban ïoh la ka jong ka Presbytery. Te uta u briew u shong ha khmat ba ben, u ong kine ki ktien. Pan Presbytery la ka jong, hato lah ban ai Presbytery ïa u dieng ar-sla? Ba ong ma me u na Bhoi, ba don ka ar-sla. Kumno ba kren ka. Te ha kata ka shong mynta, nga don mynta ha kata ka wan na. Te uta u briew u shong hajan, u ïoh ba ong phi kumno, kata ba ong phi kumno, ong phi ba lah ban leh, how much ai? Ong how much, how much? To ai. Te hadien ba ong how much ai? Te baroh kita ba saw hapoh committee, sam noh. Ong, how pyrshang ai te. Te kata ka kyntien ka thung nga te, ong nong nong nong. Nong nong ba nong ba ïoh ba. Nga neng u ar-sla. Bad u ar-sla ruh haba dang ban kren te subject ruh. Te namar kata, kita ïakren ka biang ïalam ba ka ïa ka, kane baroh naduh ba sdang ïakren hangne ba ngim dei ban, we should not shrink. Ngim dei ban kynrad. We should not shrink. Ngim dei ban sih. Leh kumto, bad ka ïa ba i ka long shirang kata kata. Ai ba ka dang mynsiem jong ïatylli, ka jingshirhem.